CCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Hadin balami ki jingkeno bakidon ki petrol pom ki ba Khleh ya ka petrol ne diesel ka kinhon jong ki ba penya ya ki petrol pom ha ke jilla ya ka balatip kum ke Petroleum Dealers Association Meghalaya kila pensyai ba ka sarkar India Mynta ka pha ka petrol ka badan bat ka jingdon jong ka petrol ka dai Namarba ha ka petrol pom Mynta la Khleh lang bat ka ethanol ka badai ka kenja chemical ka bala snan ki jingthong bat ha ka ethanol pat ka ka don 0.1%. Unong elam jong kene ke kinhon uba Kennedy krem ulia thu banado ubnai rempang menta usnam arajar arpuar ka sarkar kala pha bai ka petrol ka ba 10% ka jingdon jong ke ethanol. Kalian jong ka Petroleum Dealers Association jong Meghalaya. Ni jang subhai phi boro ki padba ki ba pet ya kini khubor ka bana kalian jong ka association Midon ban penpa haga badai bat ke jingsha kno badon ki petrol pump ki ba Khleh ya ka petrol bat ya ka diesel kumba philai ki news item philai ki social media wat ki got khobor ki lami tingina kalian ka association ikwa ban pensai khundia ka bidi bat kene how bnai February mentausnem ka sarkar India lengba ka Ministry of Petroleum kala introduce ya ka way ka substance ka bagi khot ka ethanol ka kene ka ethanol kani ka ethanol ka de ka balashna na ki jingthum kum na upai na riu hadam na ki jintang jong ki dingthum ki ba ferment kum ba ferment ya ka kya da ka ba ad ki yeast but ki way ki ingredients but ki benmi ya kane ka ethanols Tikani ki ethanols kadika chemical compound ki khadika ka organic chemical compound ka bolong colorless ka bom donrong ka ba madding flammables but hakani ki ethanol yakani ki ethanol ki jukhle ru hakaba ki pedon kam mansna ya kya ti how banai ba a mentausnem ka sarkar India kala introduce 4% ka ethanol ha ka petrol Ti lada ka way ka oil tanker ka kit ka 1000 liter ka petrol kamut kumba ka 4 liter ka day ka ethanol but kani ka ethanol 0.5% naka ka day ka kani ka ethanol ka observe moisture tin parang ki kamut ka tan ya ka naka haw naka air ti hakani ka ethanol ka don 5.5% ka ti lada ka kali ka ba ka petrol pump ka ba kit Sipo kali haka sibnai karena kumno ribu liter ka kan don hakata ka tanki jong ka petrol pump hapo ka underground tank ka bangi khot ka bangi store ka storage tank ka bangi khot untuk kanang ribu liter kemana belai kini ka kanang kiyo but kani ki ethanol haba ka absorb ya ka moisture kamut ka tani ka makahi ka Khleh lang bat ka don hakani ki ethanol Kila don ki jing tha ana kalian jong ka Ministry of Petroleum sepang ki kali bagi kali jong ki tanki jong ki de balong ki bakhot kim dei ban lara khandiat ka ka don mix bat kan ka petrol ka bala Khleh ethanol kamut ka ka nang bon ha ka tu ka tank tikini ki bakhot ki ba ka sarkar India ka introduce ka bala kalian jong ni nilai persya ka tu ka por national wide nilai persya ka India bro ka way ki dealers association nilai persya sepang kan ka jing introduce ka ethanol Tendai nama kani kadai ke bah percaya berok kawai kalau pendon kam, kum sekiri ki balak kam kiu kum ke Amerika, Germany, England, France, but kiu ru ki pendon kam ya kani ethanol. Sekiri ki balak kam kiu leh do 4% ru ki pendon kam. But kadon kajung ong ba nak 10% kila ban pen kiu sekap 1% dan dia sekap 4% kani ethanol. Kata hado kata. Te kai kajung mentoi ke bayok nak kani ethanol. Balai ke sarkar ka pendon kam ya kani. Kani ki ethanol ka bonin kong ek jung montoi ka long ba ka penduna ya ka tedam na ka daw jong ka pollution na ka tedam kali ko mo fi kali menta ki la ya ki Bharat stage 6 BS6 ni khot ha ka ba ka tedam ka la tuna ki kali diesel ki pedon kam ba ka urea
kenang baka tu kali kan numi kedam syur demen ta ki penun kami kan ethanol Namarba kan ni kalong smokeless kata ka bandung kol berkebaar ka dor jengka ka syongdor tang komba andriu pusan tengka siliter kat baka dor jengko pniang kadai khandai pusan tengka siliter tiga mut bijing fe kadai laipo tengka te laipo tengka na ka siliter ka company ka yo non lada ka wai ka petrol pom ka dia silat liter sibnai kamut laipo lat tikat ni teli ki petrol pom hari India kamut ki kror ka sorka ka yo nong nang ni kata kadai ka baar buat ka balai nama yakini lasna na ki jengthong kamu ipi kamu kuai, uriu hadam lagi jentang jom jengthong. Karena penseluruh susu ikinong rap, bakin rap kambon ke production jom ikan kambon, ke sorkar ane ki oil company ki tiap ikin jengthong, tegamut ki increase ke production ki riu spa ikinong rap. Kata kadek advantage. Kadek disadvantage pat kalong ba, kani ki ethanol, ke bala Khleh lang bak petrol, nama ka don lada ka underground tank, ka don lada ka tangki jom ka kali ka don Khleh lang bat kanik petrol kanang buon ko bat kini kimi ki problem si buon kejela jungi fi kare jela ka ba jur slap adu kata kini ki underground tank ki bodon hopok khndo ki la ne ki snem don ki ba skosnem don ki ba khapsan snem don ki ba arkosnem ta ta na ka por sa ka por ngiju kan khoi bat na ka por sa ka por ngiju fit thmai ya kata ka manhole ka bangi khot kani ke manhole kani ke thliu ko ba he ba ha ka bakidon ke suction pom ban tan ko phniang ban lek shaki machine ban the phniang te ka tu ka manhole ka don hang tu ke gasket te kani gasket amar ka de jri da slam ka shred ban nang tu ro kala ban dren ko khindat support tanki nang ta ka tanki kala ban don bar ka petrol ka de ka substance ka chemical ka balong de tha ba kari juga sejala juni khamtam polyur kadai ke basir te ka jenha ba don ha kita ki ba kani jenha ka drip bat ka room support tank te ka ei ka bangi na ki dealers jong ki petrol pom gile kolong bangi tan ya kata ko na ka por sa ka por ban penti kana ba ka underground tank jengi ka khoi te handai la ka ta ka petrol ka bala wan rengkat bat ka ethanol ka don kala Khleh lang bat ko la phile kat bale ri kam doni hang ni hantai ti ka ban kong kolong ba niha ban ai ka awareness ya ki consumer ba ki customer ki jongi ba ka petrol menta ba ka sorka ka pha ka de ka ba Khleh ethanol ka ba don bat ka kata ka de ka wei ba da phible haman ka wei pa ka wei ka petrol pom hapo ki machine ki ba ngithe phnian ka don ka wei ka sticker ka ba tho 10% ethanol blended kamut ba ka petrol ka ba Khleh lang bat 4% ka ethanol di kata kadai ke bena kalian jongi ke bangi kwa ban pensha sigi pai ba ha ka bidai bat kani ke ethanol jing keno ba ki Khleh manu ban Khleh ya ke petrol nada ka petrol pom ke petrol ke jonga na Khleh ngangan the phnyang nang nupat ya ki kali rejo ke jero apolat kor ke wei ka barat petroleum ro ke bala sya keno ba Khleh ba kini ke ki jian ka por sa ka por khamtam menta ka polyur ba khamtam da ka jingdon jongka 4% ke ethanol ha po ka petrol dan kalian jungi ki kalian juga association ikwa on pensha si pai ba bagi pai ba ki menong aware ya kene bagane kamre ke bangile mangi kene ke bawan he na company ba ka petrol ka don ba 4% ke ethanol ka ba de ka substance ka ba observe ya ka moisture ya ko re janbaro ki pom petrol pom nilabu ya kene ka signboard ka baong information ya ki customer mo manai ka kenja guidelines ban tip i customer hangne loong ba as per government of India directive petrol now contain 10% ethanol as an environment friendly initiative. Motorists are advised to exercise care so that water does not come in contact with petrol. This may happen during routine car washing or during rain. Small amount of water is enough to attract ethanol in petrol and separate in a distinct layer. This settles down at the bottom of the car or bike tank. It will make vehicle difficult to start or give jerks while driving. We petrol dealers are taking extreme care in this regard, and the same is advised for our motoring public. Water found in the tank of the customer vehicle is his responsibility. Customer may check quality of petrol from the nozzle or the retail outlet, but we will be unable to guarantee after the vehicle leaves the petrol pump. Teni ka information brochure ka bang ni
Awak haman lagi petrol pom. Memenuhi try petrol pom kiban Khleh nama dan poisa kawe batang kawe lada yo itai profit kendiat ru kejimbut nam kendai ke besar kaiba te ngimkwa bande kita gigi bat ban persya ya ka policy jong ka central government ka Ministry of Petroleum da ka ba Khleh ya ka ethanol haka motor spirit haka petrol ngimla ban ngimdei ru ban persya Namarba. We should all be concerned with